Play Pibaro, Ipidang Subhai Pi, Sakit Kami, but Kikubo, Baman Kasi. เฮ็ดอีเดี๋ยวนี้ข้าวกระดูกกุ้มน้อแต่อ่องกี่แสกากองมีคิวบ่กาคอมเพล็กซ์ Hap mo ulo sila kasi kadul Long shisha ka kubor ka basngu si bantim makinong panya jong ka way ka school upper primary ka badon hasnong menry umsning klayo padyang do kaw balapud badjabo nakibrik blalet ban penpoy kaw ka te ka school kata kalong nakabenta ban sam shaki khna ki bapule ha ka te ka school yo te kaw midday meal balapud badjabo lalap hnin ka step singi tho dieng da kinong panya jong ka te ka school haringkat kidkhot ka HYC Menry umsning unit nakaliang jongi kaseng HYC menrim sing unit halor ka jingla jurip jongi habede badu khaw basam shaki kna school lengba ka mid the meal scheme halor jongi Catholic school ka LP school bat ka LP school government bat ka UP school SSA halor jong jing sam jongi yo khaw halor jong sam jo ki halor jo ne khaw kha library ni sem nyalap ba library ki long ki khaw ki bala snew bat bala put liang jongi ka seng nga ai por tang artayo ya ki suployar bakit penpoy ne khaw bat lada kim sunyo ni na kaliang ka seng ni ban se ban pha shakibor ki kham halor